MLA trong kanong po constituency uba Meral Bonds im lapensyai patba halor kajingya day jong bat ka UDP lani ka United Democratic Party bat ulong bahadu menta udang yai ne bat kani kaseng. Ulapen kan mauru ba upat ba jong ba kipat ba jong kanong po kelapen job yu ha ki election jong usnem arhajar khatpra bat arhajar arpolai bat ulai kublei ya kajingkersan bat jingshania ka bakipat ba kilabo hau. MLA ulong bakumunong mikmat patba ula persang katbala menteri hok yaki kamram jong Watlau ula kubur ba omla ban ong ba ula le lut 6% hynrei ula penpau ba ula le katbala ban syakri yaki patba jong ke konstituensi. Habala keli halor kalawai kamtam ga election house nem arhajar arpupra MLA ula jubab ba kalong ke padang kloy ban batai AA syai menta. Ula ong kapor kan sapin i bat empat la ban ong syai lada un i no ha un i no ya ke UDP lani undon kanu ke jingkala hakis nem ki ban wan. Ula kadau syai ba ka benta ka bakong santam kadai karai jong kipat ba ula ong ba kinong snong jong kanong po constituency kidon kabor ban shim ya karai bat kalawai jong kan syong hakaching ai jingmut bat kajing tmu jong ki katkum kajing thu jong karai ka bo shim ha kalawai kan nomlong tang karai shimet hynrei kan long ka katkum kajing angnut kajing tmu bat jingyo i jangai jong kipat ba MLA ula penpau ru kajing sngu ka bakrau ya kipat ba ke balai kalat yu ban long unong mi khmat jong ki Ulong ba udang yai le yaki kam jong da ka jingkit kli bat ka jingtmu ban wanra ka jingkelya ka babha ha ka constituency. Ulong ru ba udang bishar nia ya ka jinglong jingman ha ka constituency bat udang persang ban snautu ya ka jingkwa jong kipat ba shwa ban shim kanu karai ka bakraw ha ka lawai. Ha ka bukut ka jingkren jong MLA ka peni ba watla udang yai ne ha ka UDP menta hynrei ka lawai jong ha ka election arhajar arhupra kan syong ha karai bat ka jingkersan jong kipat ba. Kajingya lenti jong kasan pertai ha kacela kadang yai kela bat kipat ba kinlong ke bakong santam ha kajingya shimrai ka banwan. What mandate people will be given, and based on the dream and aspiration of the electorate, we have to take a decision based on that only in due course of